Yero try. Amen. Ngal play pi baro kum ki khon ke joblay ke ka jaka ba play wanang ni ke ban shesh kor ke tin ke joblay ngal snyo ke ka por ba ke ka janmit ban ai hap deng jong pi ko ke khubor ngis kem ka long basut nat hadu ka kata hendrai ka long artat ba ka long kum ka jing pe ba ya la ka jong ka jing em te ka de na ka shiti shikinong koren ka shiti ka baning kong ka lanong ka ba khatlai ke de khot ka baning kong ter shpang ka jing e Aku akan kerja ni nomor belai nomor bakat don kam bahaya ni bangin cek ialah kajong kajing em bangin cek ialah di simet la kajing em Kristen kajungi kalong kebakumno kajing Kristen jungi kalong kebakumno kani kan percaya ni kajing Kristen kebakumno ngidon ha kajing em kajungi kam tam gom ki briu ki ba la pediang yang mesti makhu jong belai kani tu ini mau kita Kristen berkum nong ilang, way koren na nama khatlai dekat way terter, kong ni, lagi keren dekat telit ki briu bat ki angel, haba ngam don ke jing ngala jalong kum ke wiyang renong basawa, ni kum ka shekuriau ba riu shau, balanga don ke jing tulupa, bat ke shempang ke jing mayan baro, bat ke jing te baro balanga don ke jing baro ka penken ria ya ki lum. Habang ngam don ke jing ngam long ruem ba lang sam mi ke baro kat ki banga don ki jonga ban besai ki baduk bat langai tino yela ka met ban thang habang ngam don ke jing ngam mentoy ruem to yi doy kinda ko pa jonga ba beneng wana khamat jame ha ka kerteng ke jomo try jisu try ke ke tin kalong ba kordora do ka ta go try ni ke bengen Haba kredis fanga jing ko try ba kodor try ngai tile din ko mablay ban pendam ka tin ka jame ka tin jame ka long ba krao hadu ka kata ka belong se jiroma hadu ka kata ko try jes be ba ka de ngai ngi baro try ban pendam ban penhapo ha ka tin ka jame ko try ban ko mu ka ban sumareka try ka ni ka jane ki bangai baro try bi osnyo ha ka ni ka jaka ngin yo pdiang ni ka ni ka tin ka ba ha ka kerteng ka mu Jesus Christ amen. Absol Paul wong ini kentin habi kai shikinong koren wong lange keren dagi telit ki briu bat ki angel habang amdon ke jing ngal jelong kum ke uyang renong ke basawa bat kum ke syakuriau bariu shau wei kata ke bentag ba Absol Paul keren ban pensyai baro ki Kristen ngalapan ba kidon kam ya ka jing kaba ken jablay kamde ka jingit briu kane kamde ka jingit briu kamde ka jingit kaba de tang ka jing sedang jungi briu hari ka jingit kaba blay ai haki Kristen naga shitishi no rom na basan ka basan pikin ma tu ba ya ka jingit jublay la tayar bubuk hi dono jungi da man simakhoy hari ki pediang man simakhoy ta ka jingit ka jublay la tayar bubuk haki dono jungi ubliu la pediang man simakhoy udam dekat jing ke bakin jablay namak men siba khuj udai blay amen o men siba khuj udai blay namak kata ke bap diang yo ni men siba khuj ani yo blay hing la banong kita ki de long ki ba da ka jing kamde kata ka jing ke bakin jado kamde ka jing ke bakin jabrthai hande ka jing ka jo blay namar blay ulong ka jing ong ka tin ka jo blay ka sithi ka baning kong ka jo Yohanes kalanong ngin pet ka tu kalanong ka ba sao bat ka de khot ka ba nyau ong kum ni ko have tong ni prok hi na ba ka ji kalong na oblay ti we pwe baro ba la khai u na oblay ong lang bat nga ko ka have tong ni prok hi na ba ka ji kalong na oblay ti we pwe ba la khai u na oblay ong jam lakhaya u no blay ki namagata ngila ban check ya de ngi don ne me ka jing la ngi don ka jing namagata lakhaya ngi no blay lakhaya ngi na uta ba da ka jing amen na uta ba da ka jing namar blay long ka jing namagata la ngi namagata lakhaya ngi ru na u blay ka kirjo le ter bin puli la ngi ong ngi henre ngi shode par ngi
lain yang jauh belai ni sun perbengai kabut ngilam ler nang sa ka jingdum ngilam nong sono briu pulih ka dengan siti yones ka kuran sipun ke pakai tak ini bala yang rei ni sun ni perbengai la itang la jong la ni itang wa hinga sam la ni itang ni ki kumta tar ya ki ba de ka jong te kampat biang setia henrei ai ba ka ke pakai belai kanda sutiet haka dor ka jungi bangin om dei tang yanan rei ka bible kong wadi nong shun ru ngin e nong shun kembali la de la nong shun thak e pina ka diang pen sha sakamon la nong shun jong pi pan ka jan aisa ya ka sopti be commentaire bai ka chingi kolong kham kendan nama belai tiap nama ba ublai ulong ka chingi ngi ngelange jo ublai ngla pdiang ublai nama ka tangi dan toni ka chingi ka jo ublai haka jingem ka jungi Galatia lang ba sanda ka ba arfuar mi pe yang to ong uso jo mensim ulong we ka jing sedang to nei amen now kata baru ke ba one of lay ka sedang na ka jing ka met jo Jesus Christ ka bayu ka mangi long ka we ka met pi ngi long ka we ka met bala san bala nang san ru ha ka jing ang ka tin jo lay to mentan phai biang segane la na kren na ki tulik ki brio ba ki angel how ni pediang yo men simba khoj ni grand ki thuli kiba mo kiba kenjamen sim ki de ki thuli labna ki thuli jo ki breu bat ki thuli jo ki angel how ni pediang men simba khoj baru ni pediang men simba khoj bagi grand ki thuli dai amen namar ki charismatic la ni ki full gospel ki shat quran berbor de ki thuli henry la grand ki thuli ki breu bat ki angel la dangam don ka jing na jalong kum ka wiang nang basawa bat kum ka syakuriau bari usau usau kam don jingol setia ban kren tulit ban kren ki tulit briu lan tulit angel kita ki tulit ki balat kren tulit jongi ladak ngim don ka jingi ngaban tenju mengi baro lang ya tenju manga bakren nang ni ngaban tenju langa it nem ya baro ki briu hot lada day hanyu sama lada day ki parbenget balada ki weipat ki parbenget hak lang ka perthai bara ki perbengai ki bala pdiang tra Jesus Christ ha bara chi perthai bara ki pastor ki bala yeng na ka bada ka kerteng jo tra Jesus bala thit ye ki da ka snam ga jo Jesus Christ ki bala thit kumju yenga ki bala ka la ka perthai ka ching ek kana doilan bat kum ta ta ngim dei ban buk kendan am dan shu ka kenro jing penyakhat nomor tra Jesus ulang la penyakhat no da ka jing yap ko jongo la penyasuk ya bara ar lian mamla dang ta shu ka to ko khar but langa ya tulupa pe wat banya tulupa ru ngila banya tulupa nyam kum ni ong trai kum ta wong kum ta ya phi ong kum ta ya phi kum ta tar ya tulupa syap hang ki hing sam hang ki ke bro phite ublai bai jing ai ki bri banya tulupa henry lada ja kum no habde ka ta ka jing tulupa nim don ka jing ka ta ka jing tulupa jingi kalong len phi nada su ko kum ni wat banso thui ke jingmayan baro ya ke jingte baro wala ka don ni don ke jinge ka ben ken ria ke lum haba ngam don ke jinge ngam long ruem amen kalong ke ba shisha wat haba ngala don ke jinge ka ben ken ria ke lum ba la doi ka pang ji tong pang yo kia haba ngam don ke jinge ngam long ruem nada susu tinjole ka kren hangni wan ai no yang ban thang no yanga ya ka met jonga haka ding hanrei haba ngam don ke jing ngam nong ruem te sibun kini ke buat ban ai haki baduk ngil ai don ke pisang ai ke baduk nyai ke jan kinep nyai ke bro hanrei klem ke jing ngam nong ruem namar tan sisya ki bri ko koi ban ai tang ban lek kumno tang ba ki bri kini ro yeki tang ba ki bri kin ai buram seki kira le ha ki we ban yo buram ba ki we kini ro bang o to le ha to la ai sibun to le kum ta ki kamba ba ki politician ki la ban lek kum ta ki le ai ki jing ai ki chnong ki thaw kum ta henry ni ekren mentas kan ka jing jong kristan balong ka jing ba ki le ni don ka jing ke ba kampe ka jing ke ba one of hi namal ngila pediang yo men sima khoj ngila pediang yo blai ke jing ka jungi balong trai jing jing nama kata tu ai ba hak ke barong yang tenju ila de bangin long kira da kata jing jungi baro nikong iya ulai kabar ngi permajan bat kabalai ngilak ru
yelade bat wajalo shun ngelaban nama belai marwa kadai ke hukum ke jong belai naga susungan but nang tu serum kajing kaya Syaraslam kajing ka lesbon kajing kamju pihun kajing kamju le serong yelade ka kamju penmeng kamju le khamakor kamju watang ke laki jong kam shaitan kibitar kam thrice new kam kemen naga jingbom hop hari kaya kemen lama ke jisha kaya sha jam ke baro ka nget kloi ke baro ka kermen ke baro ka sha ye ke baro kata kalau ga jing ke jong boleh ka bai ka ni hang ni kong ba ka jing kam ju kibitar kam thrice new nada ka kam ju kemen naga jingbom hop terterang ta shu kaya sha ke baro ka nget kloi ye ke baro ka sha ke baro ong lam ka nget kloi ke baro lalu tu beriu kong ngalaya ma labiang kita non kaman klidau la syai amen pi kita kalau gue ke benta juga cik bangi ija baro la ulong kuno la pen mong yang menne haka cikenta man chwa habo ulai panma bani ula penbel i belu naga kada ka jing long kristan ka jungi kada ben pensiong nong rima ka jing la haying lani ha permajan pa barki prap prajor lani barki prabenge tongin long kibri ke bakloi ban ban map ban klet ban orang sinong kum kita amen te ngano penjrom ulen kerku batu ni piteng ban yang ki parbengai ban iya baro habaro dak ba berkhat ba kumno dak ba ngilek kumta ngini ban pen yaki kumo blele ngirung amen te to ulen kerku nam krenjrom pat nga sepun ko tak kata tu ni dua lang tu yang lang drive pendak yang ada kecil ke jomi